Blay pi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Ka session code jong ke is khasil shillong kala plat emye usimon shilla obla sha kno ba ulat ho ya ka jing tho pro terror ha social media hadin ba ka ying bishar kala rai ba kam kot duma kala sha panja na ma ka jing bambut iki kendon an ki balong ki badan kam ha ka hukum bala pen mi ha ka arpu arturik unai lor arajar apsan ka session judge smith dr kharbeteng kala ong ba ka fir ba ki jing kno ha po ki kendon Shispa khat lai khat dai riu iwe e but shispa sau pnyo jong ka bharatian ya sanhita bns kim nong ki babiang kat kum ka an kani kum kot duma kami na ka jing ker part complain bala pha ka arp sau trik ya yong arhajar arpsan da usia baman jong ka jalu para outpost ubala kno ba uwe u facebook user bakateng menshla ula tho e ka jing tho ka bakran ben ba jing ro ye ki terrorist halor ka jing sha thombor terrorist hapa halgam Karkum kani ki pulit lum ding jri kla register ye ka case but hadin kla pha ye ka charge sheet per sha yo simon shla ha ka por jing ya tai lawyer jing ya da u dg pingrum ula pen pau bo omla ban register ye ka case ha po ka kendon chispa khat lai bns klem karai lupa jong officer oba omduna ye ka kadan superintendent of police kumbala bu ha ka jing thu pat ba explanation jong ka kendon chispa khat lai Nyo, BNS ulapan pauru ba ka jingye penkut board sanction karkum ka kendon ars pa khat nyo jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS kalong ka badon kam shwaban shim jingyo bishar ye ki jing kno hapo ki kendon chispa khandai phriu ba chispa soft nyo BNS U investigating officer ulap yang akmat ki ying bishar ba om shimla yo ya ka no ka jing menjur lupa na ka sanction ban register ya ka FIR Nane ban pha ya charge sheet ka ying bishar kala shania haki rai jung ka Supreme Court kan thop ya ka Ashraf Khan v State of Gujarat bad kala rai ba ka jung bam don ya ki jung menjur ki badan kam ka ta ya ka tun rai jung ka mu kot duma bad omla ban pin bha hadin ka ying bishar kala kdoru ba omdon ha ka FIR ne ka charge sheet kanu ka jing tho ka pin i bala shim ya ka rai du Superintendent of Police Shaban Pintre kam ya ka kendon chispa khat lai BNS kaba pelong ya ka prosecution banlong kaba pam trikam kumta ka yeng bishar kala pelat emyu accuse na baro ki jingkit kli hagane ka case da ka barai baka trial kala sha panja namar ki jing bakla hakru kom trikam ndrei la patha ya usimon shilla banbo ya ka bil bond san hajar tingka ringkat bat we u shorty bat ban kular ban mi hakmat ka yeng bishar kaba kham halor la da don kanu ka appeal ya kane ka mukot duma lapen kunno